ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Habadon kinong Samaria ki babha, ka jimentoy, kayo yaw kup shiliang usam shiliang. Kani gadi kaway ni ki khubor na ka kunhun Pathfinders. Ka Pathfinders, kalong kaway ni kunhun, Traymon Sngi bha, ka batay ka ban kmi bat ban tenrong lem. Ya ka kya ka shon, na ka banta ki para mensim, ki baduna ha kayo ka kon. Kumban shipin kinmao, dang hakini kindiat banay ki baralit no. Kani kunhun kalayo ban penshna ya artili ki long Ïing. Ha ka shnong light yang kon. Bat ha ka shnong pedeng. Bat menta ka kenti, kani kunhun kalayo biang yakalat ban penshna, say kaway pat ka Ïing, kabadan ha ka shnong maulung kung, kabadan ha riboy district. Kani ka long Ïing, kadai ka balong try, da ikong IT shisha shadam, ibadan ru, laingut ki kun, ki badang rin. Bersahi ki kun, nama lah jinsyam ka jonga, ba, tengah jonga umsyam na syong sa, batnya. Pula yang ni, te kabae yang kalong ba, ngabelahi, ngabersahi, ban pendap iki kun. Kalong kabajenjar bahaya nga bang pendap ya kabay dawai, kabay dashin, kamtam ni. Namar ban kunai, ban kunci ya kata kajing yo bela kajonga, ngamla ban pendap iki. Hadin kajing pet no jong kpa, wat ka Ïing kabakila shnaru, kim shimla ban pendam. Kajingkit kabakya, kalahap ha ini long kemi. Hakbay lahap ban treshitom, hala ibor ibarit, ban pendam, bat ban penbiang, yala ki khun kikti. Kishong kisa ha Ïing ibarit, ibam dalong shengan syu ban syong, namar ba kala senjor. Kanong kajing teman kajonga kalong ba, ngalai kendu ya imama, belok presiden jonga ya Pathfinders. Ngai keburam sikat day ya I, ngai ngo sikat day ya I. Namar ilala yang ban penyok kat ketika Ïing ban minlanya islap kan Adien kaba nakaliang kunhun Pathfinders ki layo jingtip halo ka jinglong juman jong ka Ïing kasem ji kong IT manga ringkap bagi parok jonga ki laiwan mani khmi ya kani ki Ïing kasem man pet ya ka jinglong ka jungman ka juki te henre antara ngi layo banyak khana katu kan ni ringkat bar ka Ïing kasem ringkat bagi hanmen ki para ki juki kalasion ya ka jumut ka jumpur khat ki jungi kom ka kunhun Pathfinders ki brok away ba ngilah sudai mengilai ye nam ta ka Ïing kasem ka jungi kom ba filai I ki jinglong juman jong ka Ïing kasem ka jungi ka ba mlongsu ka ba sngai ba kita kimin sim ksar kimin sim rupa bagi chong kinsa ka Ïing kasem ka jungi te nakaliang kunhun ngilah sim mardor ya ka karai ka bangin ya chkhmat bangin le ban penbet penbiang nam ta ka Ïing kasem ji kong IT te har pudeng ki jinga linti ki jungi ngi sunat syu ngi yo ka jingkersan nakaliang ka snong ngi yo jingkersan na ki ba Ïing basem yo jingkersan
naki parlok projor bar khamtam ek na ko ban ai khublei ya ki seng samla catholic jongga lumoba ki bamaki ringkat krui ki lawan nadu kasngi ki basdang banya tre yakta halo kani ki yeng kasem ringkat du ban ai sunyang ban hei udum ta juki ubangi nangla susu ban serong ban internet susu namta kani ki yeng kasem kajong ikong IT ibai mei i isong isa ringkat bai ki khun ki jong i ki umat ki baskosi kila kelalong ki umat ke jingkmen lengba ka Pathfinders hapo ka Jingïarap jong uba living star leng dot tron uba long u president jong kani ka kunhun kila leit ben rong lem ya ka khia ka shon jong kani ka long Ïing bat kila lap men pendapat ya ka Ïing ka bala sa Teng mentala bun snem Nagaliang jonga kung kini ngadap ta kijing kemen ke pakrau pat ngadap ta gisong pakrau ya pigi khat baro jong Pathfinders kung juri gisang samla balang Katolik na lumoba Kelawan kenang nak betaban no Sngi nak betaban Sngi ya kena Ïing jong ka IT sisa sedap tolong ke pasal jengin bat hadian pat bengedan lang baka kunhut Pathfinders ma ngibut nadian juki ni bamaki kila sa kam ka bakamra ba semua kila sa ban Sngi ya ki Ïing kisam juki priyo ki badan kam sa ya ki Jingïarap ma ni rukum ka kunang sistem ma da ibo di berat jengi ma ngi persang ban ya kolaborat lang i persang ban sno bentalang bat ka kunhut Pathfinders bangila sa ban petulun ya kakam na benta ke berom jomblei Bakon makni ka perthai bamta baki brio ki kini ka bor ki kini ya ka bor ki yoro ibai pibai perthai bro ko pi ki thama ki jungkordet ka perthai bro ko ka bejana ka bor handai mangi pat teli hang ne ngi don lang kum skin hon ngim khan tangi ngi Pathfinders handai khan nya baro ke ka jingi wan jungi ne ka long ka jingi teli bat ka ta ka jingi teli jungi ibai pibai ka long ka wara ka jing keben ya ka Ïing kasam jong ikong IT sadap haka arpo arti ujiliu ajak pun rio kila yo ban IT ya ka di ka Ïing sya ini ilong kami Mentang ngan ai no sabi hai ni kom bat nakarmen ba kani ba ro kadi jing plela ti linti blei be in song su ha kani ni sam ring ka bagi pun ki ha pedeng ka jing kwat jing kia bat be in yo ala ban trei ka kamai ka ji ban pendap ye ki jing don kam ha Ïing ha sam ba ro Begini ki lakat indai nampa ki kun tentang ni phai berobor sublei trai kendat ba dem uhi bailam ba plia kalat kelinti yangi ba ngidi ban kam sikmat ngani kam ba mau sasarani ngi halti sengkian gi jungi ing ai khublei ko bakar pang nam ta kinong le ba gi jungi ki baju kersan ngi haki bon ki bantah ba bon ki jang ban ai ngi lembah ki jing dwai gi jungki ki jing kerat ki jungki ka ba pelong susu ngi pat nginang la ban ya sakmat man pentulun ni kam gi ba gi jungi ba kanum dei tang gani ka senong kanum kut tang gani ka senong hari kadang la kad ba ublei udang iet ngi ublei udang kersan ngi ya sakmat ban tulun na kapor ban petlem ye kita ki parado prasnam jungi ban petlem ye kita ki men ki para ki jungi ki ba mat ki jingi ban nga kenturu ya pi ki bai i ye kini khobor ki jungi to kan mau lem ngi ki jing dwai ki jungki kersan lem ngi ki jing dwai ki jungki namar ki jing dwai ki jungki ki ai bor ai sor ngi ki ai ngi ki jing stat ki ai ngi ki jing sampang ki ai ngi ka kot ka khia ka bangin ang la pat sakmat pat banang pet susu ya ki bun ki long ye ki long sem Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone.
Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.